Mei khlad ngi Khasi ka ïapher tymmen ka doh ka snam. Doh snam ïapher kumno babu? Doh snam ma phi basaw, ka doh snam ma nga ruh basaw. Ni thait palat phi ni, sma isniang palat. Tip, sma isniang ni tip ba isih palat jong nga ni. Ni ym dei phi ba hep ba nga isih ïa phi. Ni nga pat te haba don bad phi ki jah lut te ki jingsma. Ni tip shuh. Ba hep ni ni ni. Ha ini. Ni ni phi lawai. Ïa nga pat. Tip shuh. Nga dang jop ne mo. Ni pat lai dai. Tip ka ni sai. Ani ka thikna ka ïoh shongkai ba wei the. Ni jinglong ka thikna te. Ni ba shuh ba hep. Shuh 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 shuh. Ka thikna mane ka ong likai likai shane. Mane ide. Paralok kan mei. Paralok paralok. Ke bana ran long paralok kan thai ba shynrang ïa she ïa ngut. Kaloi kaloi. Tamai. Ei kine, ngan leit nano la kyrkieh. Ong mo leit jingngeit, tang mungkin siti rom don tong sita kine. T-shirt pa chai. Oh. T-shirt. La sai lu ka khon te. Namar la jubab pala la ei lu ka khlai minin. Tang ba ngan, kau lu sini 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 mo kine. Bye. Zali zali oh zada zada. Ma phi la ang la ïoh. O kong. Kong kong. O kong kong. Ma phi da don uto tiar jot. Oh, ïa don ba khyndiat, phi katno shi kilo mama? Are bap re bap. Ka dur te ma nga peit kato khlem i don tiar jot. Eh mama, ka don, phi dei tang ki tiar bajot bajot em? Ym dei tang tiar jot. Ma nga da ïoh briew ruh thi te. Ïa, nga shu ba wan start than, sa lum hi kito kito ma ba ngam ïoh ban pynlum, phi katno shi kilo? Ma nga khlem ju thied kilo kong. Ma nga thied beit ne shi byrni te. Ma nga thep lada uto byrni. Ma phi la ïoh thied to patlun jean, to jaiñ korsat, to tik, to lipstick ma phi la ïoh te kong. Tang ba to ma phi phalum te to. Na bonta ma phi te ma nga mar kero dep sa to kong. Ani. On ka to kong te. Ma khlem ïap shuh artat. Tharai kato dos em dos niang rom. Don kam shuh ma nga kato thied ruh. Ma nga peit tang ka dur kato kong ruh. Ma nga la kdang te kato ka por. Oi, hello. Mama Ba Ïeit. Mama Ba Ïeit? Kumno kato kong? Hei, phi don shaei? Wan noh seh sha ïing. Oh, phi dang bun kam. Oh, kong. To ap seh khyndiat, ma nga dang bun kam te. To wan kloi seh. Oh, to, to. To ap, ma nga la wan. Shisha ma phi khlem thok. Ko, ma nga la wan, ma phi kon ja palat mo. Ka lem ra nyam ong ïa de. Ki leit trei kita ki kam. Leit trei kumno, ma phi ong wan te ma phi kon ja palat. Ïa ngan ïa ngan ïa ngan ïa ngan thok puli ïa ngan khot sing phalang ne. Ka khlem rang. Ma phi kong phone pulit ne khlem phone pulit ruh ma nga. Na bonta ma phi te 1000 snem ruh ma nga sam te kato patok. Hoi, ma ai ne to ka wan. Bai, to ma nga ko en kai pon, ma nga sem dei kuba khumang. A few moments later. Oh, kato lada. Sano kato khana kato don? Hello. Hello khun. Mane don sano kato? Oh. Wan tip, wan tip uto terjot, wan tip uto terjot kane dukan, kane ïing kane kong. Ithuh ma me. Kane ïing, kane kong saw hain. To kong. O to khun. Wan ko lai mo. Namar la bun te me kane terjot. To. Wan na sim para kane leit buh kato surok. Wan kit kato kali sibit. Mana kulai kulai na. Sa wan biang namar poisa ko mangan dan kam siew no kato kong ta. Eh, te khynnah, ym dei ba ïa ïa ba ka khun jong nga. Eh, mama, mama, to wan sha ne. Ah, balei, ma phi to la kon ja biang. Wan beit, ma nga wan, balei khlem wan. Eh, mama, to khynnah ba wan ïarap picture ïa phi u sa shai. Khlem ithuh ma phi kato khynnah. Son ei ba ma phi. Ah, sim kare. Kamai sa ma phi. Kata, ma khlem man te ïoh poisa sa ma phi. Wan ne te poisa ruh sibun sibun ïoh. So kumba me wan ai ai. Ai ai khlem ai ai ruh. Dam dan pan ma nga kato thied te di sa ma phi. Ma phi leit bret ruh kato war ruh khlem te ra te kit kato. Ma phi kali to khynnah. To khynnah khun ma nga te ko. He, di khun ma phi uto. Te, to dei khun marwei. Kmie uto ruh Khasi. Te ma nga Dkhar. Tangba kmie uto la ïap uto, la mor ki ana du slem ba. Da kong, ma nga la kor te ma nga leit noh ma. Leit kin me men song sa men la ïu hi. Ah, te ma nga kon ja te da leit noh ma phi ruh. Ani, ma nga dil kato dhak dhak kong. Ma kon ja te, ma phi tre dur ruh. Hoi hoi. Bye kong, ma nga leit noh. Khun, khun, wan me khyndiat. Balei mei? Ngi nga te ban kam pyrsa ïa uto khynnah te ngam suk da lei lei ruh. Ngan kam pyrsa kumno ïa uto khun shipiah. Ban ïa kam ha ïing ngi bad uto Dkhar te nga te ngam sngewtynnat da nga hi para Khasi. Pha ïohsngew? Ngi pha tip ne em uto u Dkhar u wan thied tin nangne u kpa jong uto khynnah. Bad ka la don khun, nga ruh nga la don lok, u wan kren samla pynban. Ni ban kam ha ïing ïa uto khynnah jait te nga te ngan treh. Pha ngeit ne pham ngeit, da pha ngeit sa phone ïa uto u samla jong pha un wan ïalam lang ïa uto u kpa jong u shane. Ba ngin ïa kren nga te ni ngam suk hi ban kam ha ïing ïa uto u khynnah jait. Pha tip em, nga ïing jong ngi ba isih bha ïa kito ki Dkhar. Imlang sahlang ruh kan kren kumno kein ïa ngi lada ïa pon na pha ba uto u khynnah jait. Ngi bha ba phan kiar noh, phone noh mynta mynta un wan noh shane wan ïalam lang ïa uto u kpa jong u. Hooid, to mei. A few moments later. Ai pa. Ki na te kong ma phi, ki te jan. Ane. Oh, oh, to kong kong ai. Hooid. Oh, kon ma, me ma nga kon ma. Ïa. I ong te, dai, jan ka tu di phi. I jan la phi. Ïa pala ïa kynduh khnang mynta. Oh, leit kynduh kato kong song ai. Hooid. Ah, de. Mei kumno? Mahajon he te mahajon he, Marwari te Marwari. Kato kong la sa da tu palat te, ma nga la pani kato poisa man ha kare. Kato ong me kato mei nama. Dei mei nama me. Une la ïoh kmie thymmai. Ma me ruh wad uto ba thymmai. To, leit ma me. Trei ma me kato kam. ये फूल खिलो है। Ma nga ai u dei syntiew kato kong. Kato la soh jingïeit palat ma nga. Kong. Ma nga la kon ja te. Kumno ma phi phah wan kon rit nga. Ani. Ma senior sngew ma phi wan kynduh ma nga. Kato mynsiem nga jan bot he. Kong. Sing hune syntiew. Me te poi jan ngam khot ïa me ban men wan leh samla hangne. Kumno pat kong? Tiar jot ruh la lut. Kaei kaei ruh la dep kam. Kumno? Ha khot kondu. Lait na ka kam jingïeit. Kam aïu ma phi donkam pat? Kynmaw ïa uto u khun jong me, u ïa ïeit samla bad ka khun jong nga, nga te ngam suk da lei lei ruh ba un ïa ïeit bad ka khun jong nga. Me dang sneng ma u ba kan ma un kiar noh shisyndon na ka khun jong nga. Are. Kata te khlem long te khlem long kong. Kiar kumno? Kumno uto Shahrukh Khan kato Kajol kiar kato ïa tyngai te kato khlem long. Tangba biang. Uto khun ma nga khun ma phi kiar noh te ma nga bad ma phi ken ma nga ïadei noh. Huit, ada kan ko jait ni kren ben jo kata kata am kan khot u lok jong nga. Pojait. Pojait kumno? Marwari bu sadin te. Khar mahajon ha te ma nga. Kumno? Sim. Ma phi khlem treh. Treh se. Kupa. Kupa? Oh, ma phi la don uto kupa. Khot ken ma ngi ïa koren na kato kupa ma phi. Ma nga ruh donkam te koren to kupa ma phi. Me ong kumno ïa ka lok jong nga, nga ïohsngew naduh mynne. Thlia ïa u. Oi, jingkyrpad u shu thlia beit une u pojait. Me mut la ïa u. Oh, une lok ma phi. Ani, kane te dang khana palat te kane lok ma phi. Nga ong kumno, nga dang khynnah, me. Te khlem ïohi te ong sano. Ko ti ruh plong plong. Dur ruh tan khait khunun ruh pat khuid ba te. Em kata khlieh stupid. Ai kata ai. Nalor ba u khun jong me bad ka khun jong nga ki la ïeit. Te nangta me pat me mut ban tuh sa ka lok jong nga. Tuh sano babu. Kane thawan kynduh hi te. Kwah de hi te long ma nga ruh kane. Em kpa nga lei nga phah wan ïa kynduh tang ban ïa kren sngewthuh ba ngam kwah pyrshah shipiah. Sngap met khar. Ngi ngim kwah re ban ïa dei shi ïing shi sem bad me. Ngi kwah beit tang para Khasi, para doh, para snam. Me sngew? Te ma nga ma phi ruh para doh snam. Met khar ngi Khasi ka ïapher te me ka doh ka snam. Doh snam ïapher kumno babu? Doh snam ma phi ba saw, ka doh snam ma nga ruh ba saw. Shuwa kpa ngan ai shi khap. Jai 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 kong. Jai jai jai. To ma nga la sngewthuh lut. To ma nga leit noh kata kong. Ani, ma phi dam pynban te kong khlem long. Leit king leit, ïa shu me blu ai kham ma kha. Tang ba kong. Sa ïathuh pat ken ynda la phet kone ko pa ma phi. He? Nang kumno? He?